jela ke jungi hungre kala kren brio wat chiki wei ki jela ki badon chiki ni ki tan shatai lam mingi kabal kren brio ru yaki wei ki jela ki bakli syapang ka voice of the people party namar kata kata ka dekat kamram jungi banwan banai kuplay pi ki paipa ki bala penong ba kini ki jela ki badon marjan jongi ki wei pat ki jela gari India kumala batai de Dr. Ricky A.J. Singkon ki boleh kendoi apa parlimen bagi dak kuat bantip ya kata ke judge politics ke jungi ka politics ka ba upat ba usehi nalidi ke pisa ka bailet baiwan ka bai kali habolik meeting ka politics ka ba upat ba usong cahi ning balik ban siap meeting kumbalik jiaseng he kumbalik jiaseng sinot ka politics ka ba upat ba umdan kam mano ban penbor lani ban hikai upat ba ulami syahmat o kadai shisha ka politics ka ba pelatam hagari India kani kala kren briu namar balai namar jong pi ki pat ba ki bi ki bala shashkor ya ka ai ka bangi ngila penshai ngila pensmutu komno bangini dan bentalang banwan ra ya kata ka sinshar ka khadar ka bakoi banginwan ra ya kata ka nongrim blay haga sinshar ka khadar ka bamdan ga jing shashliang khmat ka bamdan ga bamsap ka bamdan ga lebor kartu lebiang kum ki pat ba jengri ngila mat ya ka jingle shliang khmat ngila mat ya ka jingle bor kani ka constituency ka i kadana senda jong kini ki constituency ki badan hajan pia bishar kum ki pat ba ayu ka julong kata ka politics shani se giant hills ki emily ki ba ki pat ba ki jit lari ki snow to bagi yo iga jingershan ka baklan nagani ka shnong kin pet tang ya ka shnong kin i ben yi ki shnong ki bam dan bentaban penjok kata ka politics penhiar keput kata ka politics le shiliang namar kata ka pi gani ka surap une umet ba ubaya nangi shatai jayu hadu haraliang o ka surap ka itnat hasang pung light nang tu ka khoro ka khoram namar balai kata ka politics jong ka jing penhiar keput kata ka politics jong ka jing le shiliang khamat kata ka politics kat kum ka rukom prakhat jongki kum ki brio rengi kwa ban wanra ya ka politics ka bangin pet shiliang yenoru bangin rat dingkong ya ka bamsap ban kintiu lang ya boro kisnong ki thau ban thaula thaulinti ya ki pat ba kumno ban pen klan ya ka yo ka kamai ka kaji ban pen biang ki jaga sumar ban pen biang ki jaga puli o ka long shisha ka jing pen pre ka ba e hadu kata kumala kran ni MP jongi hadir ba job la debt collection MP abagi pat ba ki sedang ban let ya gendo iki Emily abagi don kam oh kita ki Emily kita keren persya apa pila job upra kilen upra ki klet bagi ni ki syakri ki bawan ban kerpat ya ke jing kersan jo pat ba shisin san snem batang nam ta san snem bagin syakri yo pat ba lada kidang don kam lada kidang kwa ken haban wan biang show pat ba ban kerpat yo pat ba baun jit iki bagi nong di syakri o ki klet bau pat ba ulong kenra o pat ba udon ye ka hok ban ra yano ban jit yano ban kentat o pat ba udon ye ka jingai lut ban ra yano nga ibet ban pa kumu MP yano nga ibet ka parti ka ba kumno ban kersyang ki klet bakini ken hak ban wan pai biang show pat ba agoi ke sini ban pan jingkershan oke pat ba bi namar kata ka dau kai ke bengi don banong kalong ngene kemau ye ki nong rep kumno kilong haswa begin yo ban ket ye ki marep ki jongki ki ban po ki ban sha ye ke jingshit jong ke sini ki ban sha ye ke jing tangyong kiapan sya ye jingbe jogler kenapan tre shitom haswa buken kek yo so bat ye maret ke jongki komju ke voice of the people party kom ginoyalam ngihapan sya shitom bangini aban kek ya kata ke jingjop hagini ki snem ke banwan ye don kami ki pai ba bangin snotu compare satang kinliat snem satang katto kanis snem ko mga ongipi kumbagalong himenta upat ba uladapan penskam bal nangni syakmat hadim beladak
ke MP election laragawan ke no ke election ngin nom pai sho shagamon ngin nom pai sho shagadang ngin wanra jingkala lakalong ha district council lakalong ka sarkar jila bakata ka jingkala ka banwan yingi kadai tangling ba kani ka seng ka bathmai ka bangil ai ka teng ka voice of the people party ja ayu hadin ka MP election kila slow ban pinile MDC election mentam long kila sedang ban kenra yaki constituency ban pia constituency kila I menta jayu apa pia constituency kani tang jingle kepot kani tang jingle dusman yo fight ba kumno kinot bale kumni yo kenra thi kumno kinot bale kumni yo fight ba ubro kenra uban thong yaki nrei ki pinibor ki bret yaki shnong so thau kam dei shu ka jing phia na kam ta ka bet ka byang ju pat ba nrei ki ka kpot bat ka jing perkhat ka jongki bakindang job yang ek election nrei komba kalong menta kat shabangi ya ni snow tho shai bagi pat ba nong kersan pra ki bala kersan pra agar ek election ka bala kyong bret yangi kat shabangi bret upra une bet upra denam dene upra unne bet upra bret syariat bret shalom bret shawa upra unne bet upra namar kata raw ngin job ya election MDC lakalong ha JHDC ngin job lakalong ha KHDC ki patba ki scam bat kilanan da kini ki jingle alaite kilanang pinbitar susu yo patba bat kabamnut pat ban penlong election election na di ban pelong penjelahan election oh kalong ke kabala ini eran ngangong lada day mga ngam tre ban sim tulop MDC habaka ayom tre kala kut kumno ken ngan tre ban sim tulop wat hakapor ka banga job MDC usnam ajar khasaw namar bangam kwa ban bam armoloy namar kata kapor nga longru emily ngala shu ai ka jing shakri hang tai apo ke HDC klem da sim tulop ko ki pat ba bi henry kini kim leran kapor kalakut kidang not ban kam bagi dai ki MDC haga jing shalar ki wanang ni sakmat shnong kila de benong ngang de MDC ubal akut por tang ba shu ai por ko sarkar te kila de manong kumta kiwan le kum kito ki bedang biang por oh kabama mo habala kut por te kabama bhate yin hapan sian bha ya ka ai bala kut por wat ki dawai ki bala kut por bandi jaka ban kot la ban yap pen ban tada ban dei bi ki bala kut por hite oh de husian bha ko ki pat ba bi kini menda baro kini ki MDC kut por lani ki bala expire mo tien pareng lani piti dawai ki kena menta ki start apa ki ti dawai ki pet je ka expiry date pilih ti biscuit pi pet ke expiry date yo la kut ne ka por ne biscuit nong bam yo yak pun ban da bam yo kempang ya dei kam begini ki MDC da husiar bha ki bla edit pengai kut por namar kita ka daw ko ki pat da mle nei klem gitaru hom ki nongelam bat hom ka party ngi ju pen kan mau bon sin baga jing shane ka jingi kam dei hangi kom kita ki brio nani shane iki ki bangi tmu banle bagi ki bangi le ha u play u bangi shakri baru tahu play u bangi shakri ompat ju eno yangi hadu menta sashi sin ka shap pernai ka sngi haga jat menreu ka jingi leng baga jingi joga voice of the people party dai namar ta ko ki pat babe ngine sha sitom lang bat ngi wan om tang ban ai kublai yapi ngi wan ro ban kintu tong ini yang scam hadu kana poi kata ka por bangina la shisha banwan ra ya ka jingla ha JHDC ha KHDC bat kumjo ha ka jela ka jungi dap kawai ke election ni baga sarkar menta kelas sedang igumba pekmat malu mala wat utau sim lestaro hapan wanra ada ka scheme tabo ai ada ka CM connect ban pinis so batipat ba kuno ularung menta siki constituency bapel lastang bot ya nuksa joga BPP banlirung siki snong
Nre urung sigi constituency lingba kata ka program CM Connect bat ngangit ule ule snow dalagi jonggi kemat habuan agar raliang constituency la yam kalong kemin mar basniu ke surat kata gadai ke musi berstahu de mantep bagi surat agar iga jengi ki jat rathai emdai taharaliang keleng-keleng ada kentu yu bonrung lot sigi snong di taun yo namar ki ko baga sorkar MDA hana kala tau surat ar kilometer sisni shanu gi tau ar kilometer sisni shason kat samagia ka khoro ka khoram Nakatagadaw na daw Chief Minister udah snow si Shabu kot ke donor umday ban letang haki jaka pedeng uday ban ronglot si ki kendong ki kensro jang ngani ga ri ga ji onyo iya ga jinglong ga jingman o nga halading ong i job tang ke MP pisang kendit menriu ngindla job ska MDC ken kam kendit menriu sucoi ma tang ba ka arpo pratu pad baong labiang ka tu labiang le tibriu sakat balik tibriu nrei karai ka bangilarai kalong bangin alat ya ka voice of the people party bagan sensyar ya ka nega jela ka ji kini menta kitik biang-biang bahagani ka banuan mentoy banile nomor ki ong ba upat ba ula syuno bet syaga voice of the people party kay ka sedang menta ki waklat kumno ban pen sniudur ya ka voice of the people party ban pen snutu bakra ya ki ba ya ka voice of the people party ko ki ba ha ka jingong briu ngasnutu kala banwan ka kep la banwan kapor ba pilaban snow ardatin yu ba arden pilaban snow ardatin ya ka BPP tip syamo kini kumno yo ka shepen bit ne gani siaro aga jingong briu kala banung kumta dalam keren si keren lapen srutu bagla si lapen srutu bagla nrai tanggawai ka bangadon ban ongipi come here lada pitang snow ardatin ini come here lada pimpat syariat teli hangi namar pimpat ide bangindan haga bor umpa ai late nrai tanggawai ka bangadon ban ong kalong kumne hapdeng kata ka jing snow ardatin ka jongpi hapdeng kata ka jing snow ba pimpat la ban syariat lut yangi kamle tambah wak numpat kentai kat ba pimpat persyang swa hau arhupra sabi syaringi nadu arhupra ken kumno ngile langi le nem kumengi kren ngi kum kin nongelam namar ngim don ni berkom perkat kaba sniu shendet nidan be tanggawai ka jing berkat bat kata galong bangini i bagat tai ka lawai kala shai kala shisni ka saupo ka sanpo snem jogi kon gi kiti gi kanong ka basngai ni ton tang ye berkom perkat ka pa kumno bangin punpoi ya ka chat briji shagata ka tong ko ki pai ba dai namar kata rang ngim artatien haladi ba onda upat ba uladak ban ji dingi kai kaban wan haga jimut ju upat ba hot haringkat kata ka jingkemen nrai kapto kat ni por upat ba un babi balai un babi namal ba kata ka por jengga jingkla kalawan dir por o un benot un sanut ani ladangin jenwa yo ya kata ka jingkla sansnem min swa kata kanu kan jenralong ka jingkerku ya kilong din kimandin kipat ba kin benot bagawan dir kata ka jingkla kata ka dai ka bangini kwa banpu haga jingut ka jirkat ngin trei ki kam ka ban plong ipi ba pinda snow benot sisa bagata ka sansnem kalen ai open snow babi bala plen ai ya kata ka sansnem pinnom babi ba fikir shan yangi nre pin babi ba bali kata ka jingkla kawan dir por kawan menta nre kamlele ko ma juang ka tin pareng better late than never kamlele lada ka kam slam kendia nrai kadang wan pat kata ka jingkla nagata ki longdin ki mandin ki ji te ko ki pat babi jonga ni da snow tenat nimpoi perkat bawat nagani ka constituency mongin yo hadu kap al hajar news pa saupulai bor kalau mong ki jing ka bakkan kani kain kadai ka bor jo pat ba tangbangan ongipi lada ka wan ka MDC election kanum kot tang ka arajar news pa sa kulai bot namar balai don shibun ginong kersian kongres kita penslow hangi kyong pek ngilarai nang ni sekmat te ba arden MDC how prabe Emily ru how prabe tangba menta MPT ngi tang snow kwak ban ailat ya ka kongres bi
namar ngila ju kersian kongres bro sikatati ngidang snow day hiban kersian kongres tang menta ke kenti bat menegani kila sluto oh imat sisau pat ba kwa shoot yunu nadu ke MP upat ba ula jit oh kalau ke snow tenat menegani la don mo aga Porsche election ngatrai la da phi song hai menta phi pek kai kitu ki video ki barim hapor bela election phi snow kum ki jingkan tho ki jingkan ben ya ke VPP nen la dep election pat ngatrai phi ki rumun moroi nomor 4 bah ujubah da kakno da ka bau pentam haduk lailak nyo puwe hajar tam kata ka ke jubah ka bastat ka bau 4 bah ujubah ya kitu ki jingkan ben yang kinongeram ya ki jingkan po ya ka voice of the people party dai nomor ta ko ki 4 bah we ngangek ba kumba ki 4 bah kila ji ya ka voice of the people party hakane election MP kani kamdei ka bakot jong ga jinga lenti kadang dei da ka basdang ko ki pai ba ngin sedang ngin yat nang ni smart da ka jingjop shaga jingjop kat hadu bangina snow to shisha ba pleng dai mengi upat ba uba sensar shisha menta ya kani ka jela ndai bro shikata PG Emily PG MDC kumno Shani si Jaintil si wow ka jingting MDC ka jingting MLA ka ba isar kay lakum magidai kita palat ngatrai bani ki kimi ki kapa khamting MDC bani MLA nrei ngong ko ki pat ba ngingilek kum ka party banong MLA orang basnong MDC ki dei ki syakri ki bau pat ba ujit ban syakri ya ki kata kala rung haga jimut jong ki para penar di jengi ki badan sengani ka dong ka than oh ni smohun ka mensim ban i baga jingitli jong ka jat menriu baro sikatu UMP Raja Sabha nang ta kini ki we ki MLA nang ni ki ong kumno oh ka clean politics ka BPP jo ba arden te kala ban trekam sapo khasil nrai se jantels te naya persyang ki ong tengiru ngemnut hiban kok namar ni smoto bakar kom perkhat jong ki brio sheni lese kidang syate emrau kidang ting kidang perkhat hakir kom hakita kir kom perkhat ki ba syailam bakla ni trai sitom klem ya kok banu nrai ke ai ka baca andala depth collection MP nisar haparo nyotli ki constituency hangi hapo jantils kataken kadai ka penhun sisai ka mensim bantip bagi para ki jungi ki belum ki penar ki belum ki than jantel su kila snuto shisha yala ka jonga por bat menta ka por kala wan gen bau pat ba shisha un snuto bau shong ban sinshar lingba kita ki MLA ki bangila jit lingba kita ki MDC ki bangila jit ban lingba kita ki rangba shong upat ba shisha on the snuto baka neken kadai kari sinshar pat ba denaman kata kau ngi penret jadi kum gino ram juga parti iba Ricky ni penret yang di pisau lingo 4 judan ke parti lagi utau MP uban wan ai kublai indra dek election dei kasihan ke bandingkong dei nam dei na kani kasihan ke bandingkong nomor malai ni pen pau hakmat jongpi ya ka ai ke bangila keren bangilong ki syakri ni wan martaban pen pau ya ke jing semongo bangai kublai bapila shane hangi bangin syakri pi kamdei tang menta kumni babini ya ka dor khmat jengi nomor ka politics ka jengi kamdei tang sin sansnem ka jengi kedok pajba jengi kamdei tang sin sansnem kamdei silinter kat bangidange don kata ka benta lani ka kamram ban syakri yu pajba pini i ba pin sedang ban i ba pleng kata ka parti BPP ka ka parti ka ba per leki AK bro nyenuan tang ban ai kublei ndingin persyang ru ban wat kinat kinenti kumno ban kentiu kumno ban ya keren oh kitu kiba ang utau MP BPP la do job to pra le ayo po parlimen marway oh don we MLA le bakren sarang mahanas tamu sili bam soat hiu to ndre judan pat UMP bakren kum MP jungi bagi pak marway la judan ubanut ban le ang parlimen bagadon de jingkai do yang to jong kita ki high level Panjudan menu benut ngin hamanai kublai kerpang yang lu MP jungi ulang nut ban keren ya ka jing sisa baka partai India katip ba pleng hapo Meghalaya ka jing khai do yang tu jong kita ki high level kaya kan mengi baret baria tangban bam rungi myo denam nei pai babi namar kata kadau